Kwah ban long police, kwah ban long shipai, bad kumta ter ter. Ynda la poi ha ka pali jong nga pat de, phi pat phi kwah ban long aïu? Nga kum pynmih ong nga kwah ban long phadar. Te baroh ki la phai sha nga, ki la peit sha nga. Nga pat da ka jingsaw kyrang, nga la sngew babe bha ïa kaei kaba nga ong ha uta u nonghikai. Bad ine i nonghikai i dei i Sir DS ba ngi ju khot ïa Sir Diamond Syngkli. Nga ngeit skhem ba i Sir ym kynmaw shuh ïa kane. Nga ngeit skhem ba phi don mynta hangne ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Bad kane ka saiñdur kaba U Blei u la pyni lypa ïa nga lyngba kiba halor, lyngba i mei i pa kiba ha ïing ha sem, ïa kane ka jingkhot kaba nyngkong ngam sngewthuh ba U Blei u don ïa kane ka plan na ka bynta jong nga. Te katba ki jingpule ki dang ïaid, nga la leit ban pynïasnoh bad ki Montfort Brother, ban long tang ki brother, jinglong brother. Ynda nga la sah bad ki naduh 2007 haduh 2010, 3 snem nga sah bad ki hangtai. Nga suk nga kmen bad ki, hynrei haba nga ïohi ki lyngdoh kiba wan ai ïa ka Mass Bakhuid shisien shi taïew hapoh ka jaka kaba ma ngi ngi sah, ngi pule, ngi pynkhreh na ka bynta ka jinglong brother, ka khring ka ktik ha ïa nga ban ïohi ïa ki ha por ba ki kñia Mass. Bad kane ka jingshah khring ka dang jur ïa nga hadien ba nga pyndep pat ïa ka matrik, nga la mih noh nangtu, nga la pan jingbit na kiba halor, namar nga ong ïa ki ba nga don jingthmu ban long lyngdoh sohblei. Te ma ki ki la ai jingmut ïa nga. Ynda la poi ha shnong, i pa la ïalam ïa nga beit beit shapoh parish ban leit pan ka recommendation letter na i parish priest, hato por dang dei i Father Lawrence Nongkseh. Te la ïoh ïa kata ka shithi na i ban leit join bad ki Salesian ban sah shi bnai hapoh Don Bosco. Ha ka por ba nga sah hangtei, ngam ju ban don hangtei, nga ïam baroh shi miet baroh shi sngi. Te hadien kata, ine i Father, i provincial ba mynta, i Father Paul Lyngkot, i la khot ïa nga, i ong ba ai jingmut ïa nga, lada long kumne ka bha phin mih shuwa shabar, dep shuwa ki jingpule jong phi, ynda phi la dep pat, sa wan ha kano kano ka por, you are most welcome, i ong kumta ïa nga. Te nga la phone sha ïing, nga la phone ïa i pa ban shaw noh ïa nga. Hynrei i pa ha kato ka por la dap da ka jingsngewsih kaba khraw bha namar ba i kwah ïa nga ba ngan long lyngdoh. Hynrei U Blei pat ka jingpynïaid jong u tip kumno ha kano ka rukom kwah ban pynkhreh ïa nga. Te nga la mih nangtu, nga la pyndep shuwa ki jingpule, nga leit ban pule ïa ka 11, 12 hapoh Saint Michael Umsning. Ynda nga la dep nangtu, nga bteng pat ban pule ïa ka BA hapoh Union Christian College. Ha kitu ki snem, kane ka jingthrang ban long lyngdoh ka la jah noh, ngam kwah shuh tang ban long lyngdoh ruh, lada nga ïohi ïa ki lyngdoh nga la isih kylla ïa ki. Ynda nga ïohi ïa ki Father Register ba wan na shnong, ba nga tip ba kin wan na ïing, nga la phet na ïing, nga leit kai sha ki lum ki wah kumta ter ter. Te kane ka jingïaid lynti ka jong nga ha ka snem kaba khadduh jong ka jingpynkhreh jong nga ïa ka BA, ïa ka exam final hapoh Union Christian College, ka wan biang kata ka jingpasiaw jong U Blei, ïa ka sur ka jong U Blei, ha ka por ba ma nga nga dang khreh kot marwei hapoh kamra. Ka wan kata ka jingktah ha nga kaba ngam lah ban sngewthuh, ban batai ïa phi da ki ktien kaba ma nga nga shem ha katu ka por. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u pasiaw ïa nga ban long u shakri jong u. Te naduh kata ka por ngam tip kumno ban leh. Ha kata ka khyllipmat nga la shu duwai ha U Blei, nga shu ong, ïarap ïa nga, pyni ïa nga ïa ka lynti kano kaba me kwah ïa nga ba ngan leh na ka bynta ka jong me. Na kata ka daw nga la shu surrender kumba sa aiti ka Maria Theisotti. Mo, nga la shim ïa katu ka kyntien im sngi na ka Gospel jong Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 32. To ai kan long ha nga katkum phi la ong. Let it be done to me according to your word. Te nga la shim ïa kane ka kyntien im sngi. Hadien kata nga sngew eh haduh katta katta ba U Blei u la phah ïa uwei u briew ban ïalam ïa nga sha retreat center ban leit duwai hapoh Umroi. Ita i dei i Richard Tikra. Sngewsih haduh katta katta ba ma i ym don mynta ha kane ka por. Hynrei nga kmen, nga ngeit ba ma i mynta i la don ha bneng, i la duwai na ka bynta jong nga. Ha kane ka Mass ka khuid ngi duwai kyrpang na ka bynta jong i. Dang mynnin ka sngi ngi dang pyndep ban tep don burom ïa i. Te hynda la poi hangtei hapoh Retreat Centre, ha ka sngi kaba nyngkong nga khlem leh ei ei, nga shu shong, nga shu ïaid shaneng sharum, nga shu bam, la dei ka por ban bam. Haba nga ïohi ki briew ki duwai, nga shu peit ïa ki ba ki ïa duwai. Hynrei ha ka janmiet ka wan ka jingktah ïa nga ba nga dei ban leh ei ei hapoh Retreat Centre. Shi taïew nga shu ong ïa u Richard, ong ba ngan leit shu leh bud paralok ïa phi, namar ba u don tang marwei. Te ynda la poi kata ka sngi kaba ar, nga la sdang ban duwai, ban pan ka bor na U Blei, ban sngewthuh ïa ka plan ka jong U Blei. Ka wan pat de ka jingktik ha nga, nga leit counselling, nga leit ban kynduh ïa ki phadar kumta ter ter, ba ki la pynduwai ïa nga, bad ki ong ba phi don ka jingkhot, ïaid shaphrang, U Blei u khot ïa phi ban long lyngdoh. Te ha ka janmiet nga duwai, nga duwai, kum ka jingïarap lem jong ki phadar ha kato ka jaka, ki kylli ïa nga shano phi kwah ban join, bad ka seng ïa phi kwah ban leit ban join. Nga ong, i phadar, ngan duwai shuwa, ngan puson shuwa mynta baroh shi sngi. Hano U Blei kwah ïa nga ba ngan don. Ha ka janmiet, ha ka por jingkyrkhu, por ordination, nga ïoh ïa ka jingpasiaw jong U Blei ba ngan leit ban pynïasnoh bad ki phadar trai ri, phadar diocesan. Te kumta hi, ynda nga la wan sha ïing, nga la ïathuh ïa i mei i pa ba nga la ïoh biang ïa kane ka jingkhot jong U Blei ban long lyngdoh. Te nga la leit bad i pa sha ïing bishop, ban leit kynduh ïa u bishop. Te bishop u la pdiang sngewbha ïa nga ba ngan don ha ka jingïasyllok jong ki diocesan, ki phadar trai ri. Te kane ka dei ka jingïaid lynti jong nga, ba U Blei hi u la mang na ka bynta jong nga. Ngam lah shuh ban phet shano shano, hynrei U Blei u la khot ïa nga ban long lyngdoh jong u. Bad mynnin ka sngi la pyndep pynpura lyngba ka sakramen jong ka jingpynkyntang lyngdoh hapoh Laitumkhrah. Te mynta ka sngi ryngkat bad phi ka para, ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka sngi. Ka plan bad ka saiñdur ka jong U Blei ka long ban pyllait im ïa ngi ki briew bad ban pynurlong ïa ka kam jingpynim ka jong u. U Blei un ym ïehnoh ïa ngi hynrei un ïaleh katba lah ban pyndonkam ïa ngi ban pyndep ïa kata ka plan ka jong u. Ngi i ba U Blei u khlem duh jingkyrmen ïa u Jonah, hynrei ba ma ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Na ka kot Lyngdoh shim ka nombar kaba 15, na ka kot Lynti Bneng shim ka nombar 368. Na ka kot Lyngdoh shim ka nombar kaba 15. Na ka kot Lyntibneng shim ka nombar 368. Shim ko Trai jingim jong nga, nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga, ba ngan rwai ïaroh ïa me. Shim ko Trai jingim jong nga, nga aiti lut ïa lade ha me. Shim baroh ki sngi jong nga, ba ngan rwai ïaroh ïa me. Jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha U Blei Kpa ba don bor baroh. To pdiang hun ko Trai ïa ki jingtyrwa jong ngi, bad da kaba me pynkhuid pynkyntang ïa ki, to ai ngi kyrpad ba kin long kiba pynim ïa ngi da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa Bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ngi tip ba ka dei ïa ka burom bakhraw jong me ba me la wan ban ïarap ïa ngi ki briew ban ïap da ka jinglong Blei jong me. Bad me la ai ha ngi ïa ka jingpynkhiah kaba pyllait ïa ngi na ka jingïap, da kaba pynkylla ïa ka jinglong kaba ïalam ïa ngi sha ka jingjot, sha ka lad jong ka jingpynim ïa ngi. Da U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me shi junom. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasnoh bad ka jong ki ha kawei ka sur jong ka jingrwai ïaroh katba ngi pynbna. Da shisha me long bakhuid ko Trai, bad ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar lyngba u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me la ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh. Bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka jingkñia, ïa ka kñia ka khriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata, ko Trai, ngi kyrpad rit ïa me ba da u juh U Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah, ban pynkyntang ïa ki, ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi, ha ka miet ba la aiti noh ïa u. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, bad la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Long dohnud jong nga, ka ïing jong me. To sa ban ïatrai sha bymjukut. Mynsiem ka ïing bad me junom. Trai Jisu Baba, wan shong sa bad nga, da ka met ka snam jong me to sa. Ban im ban ïatrai bad me nga kwah, bad me ko Trai, junom ngan sa. To ai ngi kyrpad, ko Blei badonbor baroh, ba katba ngi pdiang ïa ka jingaiei da kaba me ai ha ngi ïa ka jingim bathymmai, ngin sngew khraw barabor ha ka jingai sbun jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. To leit suk ban ïeit bad ban shakri ïa U Trai. Kum ka dak ka jingkmen ïa kane ka sngi kaba khraw, khamtam eh ïa ka jingjop jong i Father Felix Klein, ngin ai ka jingshakti na bynta ka jong i.